Alleluia, Gesù Cristo lumipad, ula job ya kajing ya ukun lang rot Paskah, Kristan ya ro ai ngo jing knya, u Kristu kun lang rot lui laki lang rot u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Gesù Cristo lumipad, ula job ya kajing ya pat kajing im kat lanam laki layale usim jing im. Kajing pule nakikam jengki apostol kelenong kebakat san kadekot kebanyo hadu arpuway. Hadien kajing etainia ke Baslem u Petrus ulayeng budulaong ko para bangit pitem malas lemba u blay ulajit yang ana pedeng jengpi banyalap ka kubur haki jentil. Kanang makin dup yok sengau bat kin ngej bat u blay u bayat ho ikidot no jengki briu. Ula pen i ialah kejing menjur ke jentel da ka ba ai yau mensim bakuj haki kumba ula ai hangi syam penyeper pedeng jungi bat jongki ula pen kuj ye kidok not jongki namar ba kilangit te kumta balai ken pikwa bentenju ya ka sain doru blai menta da ka ba tenrong kejingkit haki ingdong jongki riunget ya ka ba ki kpa temen jungi lam ne mangi hiru nyim la ban ken em nyet ban ngen lai em da ka jingai ai jong utra Jesu kumbalong maki upai ba baro ulas ngap jar haba kili sngau bo Barnabas ba du Paulus ki thu eki dak phla bat ki kamba bo blai ulale lengba jong ki hapedeng ki gentle haba kila dap kren u Jacob ulaong to sha skor yang ko para banged u Simon ula dap batai kumno ublay ula lej jengo eki gentle banjien apdeng jongki upaj u balong u jong u hi ikhtien jongki no thu lupa ki hap thik bat kani kumba ka jing tho ka ong hadien kani ngan wan phai utrai u ong bat ngan penyeng ya ka yeng u dabet ka bala khlem ngan penyeng ya ka na ka jingjot bat ngan tei biang ya ka bat kumta ki wei pat ki benriu kin wat yau trai baro ki gentle ya ki bangalakot banlong ki jongahi kumneu trai u ong u bala pentip ya kani las lemba ha ka jing perkhat jonga u Jacob ula penbut nyem dei man penwet iki gentle ki ba phai shau blei Henry ngidei ban shu tho shithi ban ya tho eki bakin kiar na kano ka kanja jing bam bala terwa haki blei thau na kiru komish yashong bala adong na kano ka merat bala khrwat bat na kasnam na ba yaki an Moses la pule la slemba haki sinekok man kasabat bat ya kaktien jong u la yalam haman kishnong kaktien jong utrai kasam makhandai pun riu ti thu apdeng ki pai ban riu baro ya ka jing phla jong utrai truai ka jing ruai pathamai ho trai ka perthei baro truai ho trai tu kar khu ya ka kerteng jong u tu ye thu apdeng ki pai ban riu baro ya ki jing phla jong utrai topan bena ya ka jing pan em jong u man ka sngi tu ye thu apdeng ki jai ban riu ya ka burom jong u bat ya ki jing phla jong u apdeng ki pai ban riu baro to ye thu apdeng ki pai ban riu baro ya ki jing phla jong utrai to ong ngai ki jai ban riu utrai long us em
Ya ka perthei ulapan scam ha kanong rem jong ka. Wan sa bishar ikipai ben rio. Ta ka hong. To ya thu apa deng kipai ben rio baro yak kijing phala jong utrai. Kajing puli naga gospel katkum uyo anis. Kalenong kabakat san kadukot kabakandai hadu bakat wei. Nga iye ya pi kumbau kupa u iye yanga. Toi yaisa hakajing iye jonga. Lada pi kongo iki hukum jonga. Pian yaisa hakajing iye jonga. Tek kumba ngala kongo iki hukum jong kupa jonga. Bat ngasa hakajing iye jong u. Ngaya tho ya kani hapi kanang bakajing kemen jonga kandup don hapi. Bat bakajing kemen jong pi kandup long kabapura. Ke gospel jong utrai.